Por Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kandon ke Jingpyndonburom bansa kenmau yau Diogo Jota bat yau Andre Silva ha ka jingalek kai parlok ha padeng ke Liverpool bat ke Preston North End. Kini ke jingalek kai parlok kanlong ha deep deal ha ka Sngi Blei. Shwabakan sedang ka jingalek kai kandon ka jingar wai pat ba ya ka anthem jong ka Liverpool. Ka baong you'll walk alone. Bat ke Liverpool kan priangi ki sentiu bat pen I ya ka dak ka Jingburom ya gini ki arngut ki shipara ki bala khla no na ka daw ka jing accident. Kandon ka jing sngap jar ka ba shiminit bat an pen I ya ka dur jong Diogo bat Andre ha ka LED screen ka ba he bat ki no ya le ka na baro artli ki kinhun ki hab bante da ka jan yong ha ka sang ti jong ki ban pen pau ya ka dak jong jing susi. Diogo Jota ude unong ya le ka bat bit jong ka Portugal ba ka Liverpool. Ula rung sya ka Liverpool na du snam arasar arpho bat ula no senyang shikat day man penjob ya ka Liverpool ha ka Premier League, FA Cup bat Arsenal ya ka EFL Cup. Ula penjob ru ya ka Portugal ha ka UEFA National League ha usnam arasar ka khandai bat mentau snam arasar apusan ha ka ba ka Portugal ka pelim ya ka Spain ha ka final. Diogo Jota ula khla na mar ka jing accident ka kali Lamborghini jong ha ka por ba umi na Spain ban let shala yeng sha Portugal.